UMLA Kadnongkram constituency but President ka Voice of the People's Party uba Arden Mila Basayomoit ulaong bagajing keno kala ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka rukom 8 kilo ya kimarap kabalapan mi house nam ajar khat saw men ba uba Arden udang bat ikakam ko Chief Executive Member ka Council hakate kapor kadai tang ka kam yo nong sanhima Ulaong bagatay ka hukom how to snam. Kadai kajing penbait lang bat kani kajing say ka Executive Council bamantaya katay hukom kadai tang ban pen thame yaw pa. Kalau ke ba mo sko thamula sko birea kum kiri rong ba. Ngasotrat ba iba ki khli ka sinam arjar khat saw por bang siama. Ladakin jindla bot bet ya ka tu ka jing penbait ka ba ki laya thu mo akilap thai kubor menin ngatrai kanumi kata ka jing ot ka jing khnyum ju kinong rep bakadon kata ka jing ot kilo akapor ka bangalong si mga kadon ka jing ot ka jing khnyum ba dei na kata daw ngalai her sapo yodo bandon ka jing kudu hapring ki nong thiet ki nong rep bat ki nong khai ki nong de ki nong rep amu nong ba ki nong thiet ki nong khai bat hadien lai kran jinglang lai tai shemba kadon kajing ya penbet na baro kajing duna na baro arliang kadon kajing ya baklan lesi na baro arliang tu por ba nga penbet ko ke sur bakan don kajing penbet thamai ka ba ka district council hi kan dabo mo record ya kata kajing kot kadi kata ka ba penlong bang ni sapoi ko rai te katu kadi kajing penbet kajing streamline kajing penbet ya kata kajing don kam ban bani adjust bani kanu kilo mo kamde kata haba ong kajing out kamot kajing out shuot be laki-laka kinong khayi ki shuot be laki-laka yo marep shipho khat san kilo arpho kilo hateng kami ke jingot abagami ke jingot ni nilek sayodo ban penbet bat katu ka dikarai ka balai menjur da kinong rep bat kinong thit jur kinong khayi kinong rep kinong khayi ha kinong rep katu kamde ke jingot kade ke jinge penbet namar kadon kata ka jing duna tho lani ka jinge sutho jimot bala shim ya ka rai jing kinong rep lada ke district council lada ke bobot hadin kata bat kani ke isi ke bamanta ke balai lam jo ba titasu kibut ya ketu ka baki clear manta ban keno nga kanumi ke jing khnyum ke jing ot baga jing le hiar jong ki biang seyudu ka panpau baga don kata ke jing ot laki laka ke jing ban benyi ke nongrep te ban keno baga jing ot ka sedang te nga trai kala bende tang ke jing keno ke jong ki ke jing kren bitar ke jing kren hi ba phin le no ka kam ba pin super khat be tanam tak election lani ka politics kam lang ka badai leit ban clean ni kinong khai leit ban clean ni kinong rep kini tho ja yu ka por bo ba arden ulo cm kai ga baja ka long em ka jingkir khu ban shikono na bar ban shikon tho ba kata ka jingot ka sedang ha jo ba arden habangi streamline ke ka long ke ka ba snow biria snow thamula le se company ka ta ka jinglong nongelam ka ba ka jinglong rangba ka jinglong nongelam te ai ba ki nong rep mo ken batai ken nong khai ken batai ke ai ke bangila penbet ta to bat mena kani bangi lait ru na kaliang ka junga ngala kren bet tangani kala don ke jing ujon na bro arliang mo angit ki badon na kaliang jogila pathai ke bo pios no kinong khai ke tho bagadon kinong rep ke tho bagadon kata ka jing ot bat kinong khai ke tho te ke ai ke banga ai jingmot mo ke ai ke banga ai jingmot de kinong rep hi ki ba pen i ba don langyong na kaliang jing rep ru bat haba ki kren kinong khai ki ongim la ban len don nong langyong na kaliang kinong khai ru kadi ke jing kren ke jongki bat haba ngi ngele bak ai ke banga kren na to singa shu kai tang ani ki pai bang ong lehok na kaliang joki kinong rep lehok na kaliang jong phi ki nong khai ya snu tho parama phi wan mi shukori we haba phi im man la ka si phi trei parama phi nai shukor parama phi bat khlabet ka ta ka jing pen bet ki nong khai ki la hon na ka to si be kinong rep ki la hon tablin ong ban keno te kili na kinong rap kinong khai gen de barben em bon ra ai ta ka jingon ban sukono le se kalong ke tang ban pen bot nam ka jing pen persang ban pen thop ria tenre upai ba nong rap utep upai ba nong khai utep ayu ka ja ka por bu ba nong chief executive member bat ki pai ba ru man ta kinum shu priang la ni kinum nget ki ba kum gini ke jing persang ban pen thop ria nismu thu a ka ja linti ka bangirang ya linti ka bangirang yo ka jing kersan upai ba kum ka voice of the people party ka sedang banyo ka jing kersan kat sabalai kari kata ka ba penong badai ban wat kilat kinti kumno ban kenno ban pen thop ria de kini kim don nongrem em la de phikwa ai ka jing sha le kili ne ti kinong rem le kili ne ki ti kinong khai ayu ka ja ka por jong ba arden ni klem le shiliang ni no nyem dei kinong elam ki ba kwa ban sha liang
Aga tu kesini bang ngikren bakal di bendon ke jing le hok apa yang jumpi. Ni ai ke jingmut ke babahatam. Bat kila priang. Kalau baik kita ke jing ya. Kita noge ike ke bas ngau. Ngau tham ha. Ban ong ba ka sedang ke jingot ha ke por jung pa ren ring ngila penbet renti ike baro. Jakat saw kalau don ke jing penbet kat ka bangala ban kan mau ba hapok ka san pho kilo kalau don ke jing penbet. Kadi ke jing sutu preng ginong rep ginong khai. Bagan don ke jingot, bagi don ke lada palat nang taru kada don hikat tu ka bakili minjur lang. Haki kam dei ke jingot kadi ke jingi penbet. Ke jingot kadi ke tu ka ba habuan nong rep hayo shuot bet kat san arpo kilo. Klem alat yo nong rep ani keren. Kata mo kadi ke jing syak nyat ben jong nong rep. Ba kata pindah kili ni ginong rep kin bataye kata ke jing syak. Tega bakum kata ngilik ban weng. Bat ni penbet da ka bakia smutu jumut lang. Bagi nong rep ki sngo de kamper lada pi benduna no pi on no kata 10 kilo 8 kilo lani lai kilo mo kabiang kat kum ke jingkhia ju ka kho lani ke jingkhia jung ka kim super ka kriya ka sang ya kata ngim ong ke jingon kadi ke jingi penbet jungki ke jingot temut kadi ke bau suot be itu nong khai gen ya ka marep mo wan panap nong na ka sibur ni ot be 10 kilo ot khasan kilo lada ngim su tho ya ka tin jingot ka bau nong rep usu tho kam toy begini keren